India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kumno phi, phi biang em peit film Rangbah kumno kumno? Oh, best love mo. Jauh mat. Oh, peit. Phi sngew kumno mynta phi kynduh markhmat bad u Rangbah? Rangbah. Te Rangbah sngewtynnat ïa kynduh bad i 10 million. 10 million. Oh, peit ba kylliang. To, shisien ka sngi phin sa ïakynduh lang arngut. Music video. Sa ïoh music video lang. Te jong ïa u Madiang pat de, phi itynnad ïa u Madiang? Ha? Ïa u Madiang pat de, to ka film. Madiang, itynnad, ïa u Rangbah, itynnad, Madiang, itynnad, baroh itynnad, itynnad. Phi kumno ïa u Madiang phi ba? Ïa u Madiang mynne i Bah Khemlung to ka film phi kumno? Ïa u Madiang em i Bah Khemlung to ka film phi kumno? Te i Ma Rangbah i ñiah, i rah scooty, i ñiah scooty mynne, i ñiah scooter. Phi kumno Ma Rangbah, i hap ñiah scooter? Ma Rangbah. Te Ma Rangbah pat de kynduh pat i gang pat de, Ma Rangbah. Ma Rangbah ne. Wan beh ong i gang, pat leit kynduh samla. Ma kine ki mareh noh. Malaysia. Oh, mesti mareh. Ala kyntong kti bang. To, kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki paidbah?